ka Pyrthei TV. Uwe rong ba beratip kerteng, kum uba Pyrthei nong siit, uba San Pusau snem kerta, nagasnong Maurang Lang, Southwest Khasi District, ulak klat dong Hashen, haga jingja accident kali ka belaja, haga shitrik Lber hajar arpusau nong Ston, West Khasi District. Kerkum ngathamai Khubor belayo na kipulit jongka West Khasi District, laong ba kini kalaja hajan ka petrol pump, haga kentoy Mauyaban jongka snong siit li West Khasi District. Long ruba uni orang ba berangnya ya ka tuk kebadan nyau number ML not real sau iwe nyau not. Henry kumno Maria poi hajan ka petrol pump ka tuk jong u kala kelan bar kala rung hapok ka krum jong ka truk kebadan yau number ML not real arsan nyau ar belanya da uba Berlin so syang uba nagasnong mau sau West Khasi District. Na kalian juga pulit kidang pelong ya ka jing tokit benya halo kini ka jingja. Ki kena skul ki belapan krep Jylla dia kin salit bentho ya ke examen SSLC nanika secondary school living certificate bala pelong da ka Meghalaya Board of School Education embos kaban sedang na do ka sautrik mentau benai kat ba ka examen higher secondary school living certificate HSSLC kala sedang na do ka shitrik mentau benai Kerkum ke jing ken jong u joint director ka Meghalaya Board of School Education uba M Marbanyang ki kena skul ki banyakun ya ka examen SSLC Mentaka kenti, kidan sanpusan hajar shispa prap kandaingun. Hakaba arpulai hajar arspa sab kandaingut kidi kishindrang, but lifeway hajar kandai spa sapungut kidi kentei. Kiba kentup lang ya ki regular 1, but regular 2, ki private, ki non-regular, improvement, but compartmental. Kadba haka examen HSSLC, kidan arpupra hajar nyopu arngut kibadi nak art stream, lai hajar praspa khat arngut naka science stream, ar hajar sauspa saupongut naka commerce stream, but katwengut naka vocational stream. Haba kenlang barok kikna kibapuli yaka class 12, kibai kun yaka examen HSSLC kidan baro lai pusau hajar, lai spa lai pusangut kibakan top lang yaki regular, ki private 1 but private 2, ki non-regular, improvement but compartmental. Ki center tho examen ha Kylleng region kidan kandai phawai tali ban rupu pratali hatura region na ka banta ka SSLC katba na ka banta ka HSSLC ka jaka tho examen kidan rupu nyau tali ha Kylleng region but southway tali hatura region kirkhot jong ka district selection committee Ribhoi district ha ka shitrik Lber aza apsau klapen shai pai ba ka jing slam ban pin bana pai ba yak result DSC na ka banta ki post prepare Wat hadin baladap an pelong ya ke exam thungkam house nam ar hajar apwe aja apu ar kalong na kadaw ka jing bampat pha kitna trekam ka sarkar ya ka roster ha ka jing krem bikla Pyrthei Khubor u vice chairman jong ka DSC u ba WS rinta thiang ulaong ba ka jing penmi ya ka advertisement na ka banta ki post prepare jong ka district selection committee lapin bana house nam ar hajar arpo Hendrai namar ka jingban link shop jong ka klam COVID-19 lala man pelong yaki exam hado usnam ar hajar apway bat ar hajar apuar. Berhadian ba kinong tap kam kila pendem ya ka jingtho examen kalami sakaway ka hukum jong ka ying bishar ka bapatha badai ban pentrikam ya ka roster system. Ka tribute council so yong circle ha ka shitrik Lber hajar apusau. Kala pensengau syakitan dong skor jong ka sarkar Jylla halo ka jing bat ki jing duna ki bayadai bat ka so yong community health center. Kirkhot jong ka seng hapo ka jingalam jong u president uba Burning Star Shabong kila pensengau yakini ki jingduna jong kani ka jaka a jing sumar ha ka menteri ka koi ka khia ka Dr. Mezel Amri Lingdo ha ka jinga kran ba kila Pyrthei Khubor hadin ka jinga kendo ya ka menteri uba Burning Star Shabong ulaong ba ka seng ka pensengau ha ka menteri ya ki jing ujor balayo na ki pai ba kamtam halo ka jingle torti bar ka jingbem shimkhia jong kinong tre jong ka so yong CHC kunthum ya ki nurse ba ki doctor Haka juga por loong baka seng kala kuntu ya ka menteri ban penbiang ya ki tiar a jing sumar hapok ni ka hospital bat ban penbiang ru ya ki nong tre khnang bakin dubla ban a ya ka jing shakri ka babha ngalam ka bala pau bha West Bengal namar ba ka de ka bala lam khman ya ka jing dawa ban penhe ya ka jing siu ya ki nong tre mid day meal la yo kem ya ka ne yeng sa jong ka palok jong ka na khap sor jong ka Kolkata la kno ba ka de ka ba penshit ya ki pat ba khamtam ya ki kintei ban thau jingkulmar Hasan Desh khali Ki
Khubor penyat jangka Jawala Nehru University kelamaham bakin le da kabating yak itu kibriu kibaran kti bantau penmi huri-hura hapdeng ki arkan hun namar ka jing persya ya ka jing thong ya ki khot jangka election committee ka jing kulmar kelami hapdeng ki khot jangka Akhil Bharatiya Vidharthi Parishad bat ka wei pakakan hun namar ba kami ka jing persya banthung ya ki khot jangka election committee haka School of Languages Unong tray jangka seng BJP ula penyam ha Lala Buragi District jangka Karnataka. Kibah yang sem kila suba ba kade kam bala pha penyam kenang danu redanu. Utay unong alam ka BJP uday bala tip kerteng kum Ugiri Chakra uday ubajudan hasenda UMP u Dr. Umesh Jadhav. Ula penyam ha kapor ba usha khot sngau bha shaka wei ka jing khawai jangki palok jong u. Uday ru babat kum u director jangka BSNL Advisory Committee. Kirunar kala kawang shwa do sok men kendung hakmat jong u shwa bakin penyap yu. Menteri rang bado kerin Narendra Modi ula penyat ya ka jingalang jong ka Central Election Committee jong ka BJP banjit ki kertong jong ka tekeseng na ka benta ka election Lok Sabha ka bansawan. Ha ka tege jingalang lawan banya shimenta da ki nongalam ba khmat ka BJP bakenthum ya President JP Nadda Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh Menteri Ketenat Kampo Ying Amit Shah na lor ki weipan. Ka BJP kala penkrep ben pelat no ya ka thup ka benengkong ki kertong jongka hakas ngi tho dieng. Umodi uloong ba ka BJP kan jit janai bhai ki kertong jongka namar ba ka don ya ka thong ka baskem ban job hadu South Pa ngot ki MP. Ka Samajwadi Party kala pensngau Sha Election Commission of India ba kam shania shu ya ka jinga thap vote da ka electronic voting machine bat ka dawa ba de ban ailat ban thap vote da ka ballot paper. Kalau kena baka EVM, la ban lek tu buon jaj, berka bakhuit tam ka ballot paper. Ka Assembly jong ka Manipur kala shim, ya ka wei ka rai ban kentu, ya ka Sarkar Pedeng, baka de ban penduk no, ya ka suspension of operation. Ka baka Sarkar Pedeng, kala ya soy baki lek no kukizo. Menteri rang baka Manipur Biren Singh uloong, ba haban shim ya ka ni ka rai, kenang ban la ban tek lakam, ya ka syongsuk syongsan ha Manipur. Kidan hadu arpusan kenhun ki seng lek no, ki ba ya soy hakate ka jinga soy soskular, berka Sarkar Pedeng. Kamenshra ki kenhun ba pero na ka jaj ban riu meitei kila pha jing tho shaka sarkar Jylla bat shaka sarkar Pedeng ban wengno ya ka te ka jinga soy soskular pulit kila lik khandra ha office jong ka Korean Medical Association ka bade ka wei ni ki kenhun ka ba he tam jong ki doctor bat ki pulit kila thwet ya sangot ki nongalam ki barim bat ki nongalam ki ba menta namar bala keno ba ki de maki ki bala pension bat kenshot ya ki doctor ban ya ki da ka ba sange trekam Daki hajar ngot ki doktor kila sange trikam ha South Korea ban persya ya karai jong ka sarkar ban pin kaladur ya kerkom trikam ha katnat ka koi ka khia bakani ka jingle jong ki kala kta ya ki lak ngot ki nong song snong ki balai wat jing sumar na ki hospital ba pher sa pulai ngot ki briu kila yap bat buon ngot kila mensau ha ka jing plu ding ka ba shirkhai hanong ba Dhaka jong ka Bangladesh ha ka jing plu jong ka yeng ka ba nyau mala Kidan nyapusan ngot ki briu kalau mensau bat nakini sapu an ngot kidan hapdeng ka jing bam tip briu. Ka jing plu ding kala sedang nak away ke restoran biryani bakala pur shikiwei pagi dukan ki badan hajan. Secretary General jong ka United Nation Antonio Guterres ula penremjur halo ka jing sha penyam jong palat shispa ngot ki briu ki bayarap man penpoi bam sha Gaza namar ka jing sha her thma ha ka Israel. Ka jing ya briu ha Gaza menta kala palat ya ka laipau hajar ngot. Ki Khubor klaya thu bagi sipai Israel kala senrai kuli na phang ye ki bria ki bawantur sajam ki trop bawanra ye ki tiar ban ajing arab ye ki nong Palestine Henry ha ka jing penram jong u shim la kan tho ai ya ka Israel Henry la ong ba penram ya ki tu ki bria ki beran kti ban penyap ben ye ki riu pai ba ka Ministry of External Affairs jong ka sarkar India kala pentip ba kala dan buon ngot ki nong India ki ba kala yo sei na Russia Berkebasa menta kalong bansai saya arpokun ki berang sakun hakatem jog sipai Russia ki batrei kum ki nong Arab ya ki sipai Russia. Kidan buon ngut ki samla ki bana India ki balit sha Russia bantrei kum ki security guard. Henrei haba ki poisha Russia la pendrung ya ki. Syaka kam sipai bala pha bakin le yakun thma persha ya ka Ukraine. Menteri rang ba aduk ka Ukraine uloong ba ka Ukraine kala duk nong haduk khat khandai $0.1 billion nakada ko jingsha penjulor ki jaka jengok kai ki badai ru ki jingtei nam ki barim uloong ru ba menta ka Ukraine kan lum ya ki jingkhen ki babnya khnang ba kan yo ban phasiu kala ha ka Russia hadin balakut ka thma ulai thu ru ba ki dan menta khandai spatli ki jingtei nam ki barim ki bala julor kitu kilang ki Khubor hakimat ki man menta asngi